Ha ka jingïalehkai Indian Super League hapdeng ka Chennaiyin pyrshah ïa ka Mohammedan. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Mohammedan ka la khur ïa ka nam jop ba nyngkong ha kane ka jingïalehkai ISL ka jong ka hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Chennaiyin da shi gol la nod. Bad ïa kane ka shi gol jong ka Mohammedan la ïoh ban thep ha ka minit kaba 39. Ha ka jingïalehkai Europa League hapdeng ka Roma pyrshah ïa ka Athletic Club. Ha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid da mar shi gol. Ïa ka shi gol jong ka Roma la ïoh ban thep lyngba u Arten ha ka minit kaba 32 bad ïa ka shi gol jong ka Athletic Club la ïoh ban thep lyngba u Paredes ha ka minit kaba 85. Ha kawei pat ka jingïalehkai Europa League hapdeng ka Tottenham pyrshah ïa ka Qarabag. Ha kane ka jingïalehkai ka Tottenham ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Qarabag da 3 la nod. Wat la ha kane ka jingïalehkai ka Tottenham ka hap ban ïalehkai tang 10 ngut naduh ka minit kaba 7 hadien ka jingïoh red card u player u jong ka. Bad ïa kine ki lai gol jong ka Tottenham la ïoh ban thep ha ka minit kaba 12, 52 bad ha ka minit kaba 68. Ha ka jingïalehkai La Liga hapdeng ka Celta Vigo pyrshah ïa ka Atletico Madrid. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka jingïalehkai. Hynrei dei hashwa ban kut ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 90 ka Atletico Madrid ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba nyngkong ha kane ka jingïalehkai lyngba u Julian Alvarez uba dei u rangïalehkai na ka ri Argentina. Bad ïa ka bol la ïarap pynbuh da u Griezmann. Bad dei lem ha kane ka gol jong u Alvarez la pynlong ïa ka Atletico Madrid ba kan khur ïa ka nam jop ha kane ka jingïalehkai da shi gol la nod. Ha ka jingïalehkai US Open Cup Final hapdeng ka kynhun ïalehkai u Giroud ka Los Angeles Football Club pyrshah ïa ka Sporting Kansas. Ha kane ka jingïalehkai final ka Los Angeles Football Club ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Sporting Kansas ha ka extra time da 3 la 1. Bad ha kane ka jingïalehkai u rangïalehkai ba kynsai jong ka Los Angeles Football Club u Giroud u la ïoh ban thep shi gol na ka bynta ka Los Angeles Football Club. Bad lyngba kane ka jingjop ka Los Angeles FC ka la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh jong ka US Open Cup ha ka sien kaba nyngkong.